Ki long kami ki bana ka thai motoration West Castle sakasngi rakhi International Day of Rural Women kabala penyai dak North East Network kilayo bani simenta haka Women Farmer Market kabala penlong Hasin Civil Hall dan kiti hakani kasngi kini kilong kami kilawan bandi ki marlep ki jongki ki bala thung nadu ki jhor ki so ki sambai bat ki wiru ki jingthung hakaju opo layo ru banlum jingtep ba ka jingdon kinong rep kidon kuma khat oi lak ngut hapo ka jylla kata na ki thai nongkyndong bat ki babun na ki dei kinong rep hakaji kran bat kini kinong rep ki badai kilong kemi ki bakan thop ka kong lai len lingdo nong lai na kasnong nong silong bat ka kong bat skam lengkhoi na kasnong saw ma langsu kilaong don bun ki jinge ka bakia kendo nomor hadu menta kimpat yo jirap nak Sorkar jra lengba katan agriculture badru kin pensengo kumnu ki yakarda do yap haka khlam COVID-19 hakini ki asnam Kabaning kong hi ngi aingo ya kan North East Network apa lawan ra ya kan ka siger pang jongi nongkyndong naman menom yum jutep ya kata ka siger pang jongi nongkyndong bakadon kata ka siger pang yang ngikum ki nong rap temar ya tiap ba ya itu bat kan North East Network kapen tiap ke nyangi bakadon kata ka siger pang jongi nongkyndong te ha kan ni ka singi ni kadai ka siger pang jongki nong rap tingiwan banwan ra ki johor ki jat jing thung ki jongi ki ba nayeng banwan di hang ne ha sor te ka jingot ba ka jing thumu ka jongi ningkong hi ka dai ba ngin penne pensa ya ka rap karyang watla ka perthai ka ya be ya ka jing start nrei ngi kum ki kemi ki pa ngi dai ban sngew thu ba ngi hab ban penne ya ka rap karyang namar ba ngimtep ya ka lai shai lai singi kan ji ayu namar bana pe thu ba ya ki ne ki arsnem ngisyo thu ba kata ka jing kit jing kya kakta ba ka yang kasam namar ba kadon ka lockdown tila dangi ki nong rap ngim don nayeng ta ka engin bam arsnem te kamai ka jim don te ngisyo thu shai ba idei ba kadai ka singi kerpang ha kum ka ne ka singi yang ngi nongkyndong bangin penne pensa ya ka rap karyang bat kawiru ngidon ka jing thumu ban pen itu ba ngin penne pensa ya ka rap karyang ki khon ki pateng ki jongi bat ki jing thung jing tep ki ba nadu hendai ngidai ban bu khnang ba kanne pateng la pateng ngi ya kita ban penya yeu kita ki mar ki mata hakum kini ki singi lai ngi ngidon ka jing ka ba khrau ba menta lockdown arsnem ithung jhor ithung jhap kayo mar khasa jongi hangtai kala khangno kayo kunci kala khangno kayo nong ston kala khangno hadu bagi nong rap ki haban bread ya ka jhor penpuot kaya ka jhor namar ba kim don yeu te kata ka wei ladangi e no ya ka kam rap ro ngim hae kin im namar ba ngila amlen ya ka kam bat ngim tep ya kata ka lockdown ila sedang thung te mar ya dep thung ban penmi tu jhor ban lady hayo kayo ka khangno ta ka we ka jing ka ba ngi sem jing ba hadu mentaro ka jing jongi ki nongkyndong ki nong rap ha ki nongkyndong ka long kayo hi dekat no ka jing do nong ka jong ki kini ki arsnem bodon kini ka lockdown ka jing do nong jong ki nong rap ha kini ki arsnem ka long shaba palat hi tharai ki long yeng long sem ngi ki ba rap isno thu bhaya kata ngamla ban ong kat no rei babun hi ki nong rap kila du nong shaba palat ngi sngo thu ba hakum kini ki arsnem ka don jing hi yangi ki nong rap ladangi rap namar ba kayo ka khang ndai ngi kum ki nong rap ngi wat kalat kalenti kum no ban lek di ki isu lek di be ja kisnong ki balong station kum to ngi su lek ra be ja ki yeng kisam kum to isu lek be ja ki thau be ja ki lat kalenti ka khnang ba kita ki marep ki jongi ken chu num puot ha ki jakarep ki jongi te kalong kum ni namar ba nadu ba ngi ithu ithau bat kaneka North East Network ti kila ithu hi yangi kum kinong rap mo nongkyndong ki penslur yangi bangin rap bat ki pensluru yangi bangin penne pensa ya ki cing rap ki marep ki ba tenrai mo namar kat kum kaneka cuk ba mentang ya be than tang ya ki ba laban ong mo kum ki cing thung ki bangi ai dawai rei langba ka cingdon chongane kanen kapten lenti ka hikayangi te kum tangi nakasna sathi ni poiwan syakane ka cakaru dei nakani ka sngi bakalong ka sngi ka bakerpang jong ka international rural mo kinongkyndong
te kumta ngila penbet ya kane kasngi bangin wanra ya ki marep ki chongi ha kane kasngi te ki marep ki chongi hangthi kim dal long tang ki bangi thung hapok ter nre ki don ru ki bangi haban khej na klau ni haban khej na ki dingse ru mo ki don kum kitu ki terngit bangi khot ki terngit mo te ki ki long kemi ki yo ban le di sha yo kum kita nre snu bok pade bangi don kane ka pandemic ngim yo shu ka yo ka babit babiang bangi le di kum kita kila sakut no kum ki do share ki do wa ru mo ya ka ba kum ki long kemi ngi yo ban le tong ngi yo ban le di sha ki yo nre manta balong kum ne ka perthei ngim yo shu ban le di ban le ayu nre ngi don bok pade bangi yo ban walam hakane kasngi ya kini ki marep ki chongi ki bami na kathi ka than ka dong mdei tang ka snong ka chonga nre ki thi ka than nong riat le kham tam ba ka don uso kerhai uba bang bathiang ki chait so babun hang thi ka snong ki penmi long uba baha tena kata ka daw ngis ngokumen baha bangi yo ban wan ban simenta hakane kasngi ka ching e ka long kum ne na marba kane ka menta mo ka perthei kam bahasyu ka khandeu kam bahasyu kila ya pendon kam kini ki dawai sbo mo ka bangi thiet na yo mdei shu ka sbo bangi yo na ka ej masi ka ej sanyang kumta ka penlong yangi ba kham tam ha ka bangi ri chingri kini ki chingri ru kim long kim man shu menta bangi du no ya to ka sbo ya ka bangin pendon kam ha ka bangin thung bangin yo ki ching thung ki ba bat kata ka weru ba ka yo namar ba ka yo menta ka long kumni kani ka pandemic ngim yo shu ya ka yo ka ba ni haban le di te na lor bacengai naki caka surok bahe mo sakalenti kesenkin ru te ndak kidawan gitu kim mahacon ki bawan thiet na bar pade kador kalong kaba ret hadu kata-kata te ka basyam cing e kade kata hi ya menta te 4 don e phang kata kidang don hi kum ki self help group ki bawan hang ni menta ru ki dei na ki SSG hi te nrei ngidang ya hi kim 4 don ka ko kata ka yo kan ya ka bangin bu bakan long kidon ka bagian agriculture juli ut iwa di nam ne kila don hi ki balik ut kila don hi kata ka farmer friends ru tang bakim imat kata ru kampat rekam kampat ya nah ba kiwan gini ki nong khai wan ut on nam o kiwan ban thiet ki mar ki ka dor ka beret nu khiele pa mar bin haban penya yo ki mar bam ki jong ki tieng atrai tieng yo pot em long ngim la le na mar makiru ki ong ba ngiru ngim la penjat te na lor kham tam kum biskot mo menta habaki di to biskot na lor bang kila theu kilo ki ot kilo shu na utoru tai ke basyam jing e na mar makiru ki ong kum ta ngiru ngim la penjat chathi sha asam ngim la penjat chowe habai keren bat ka kong yai manda rengsai ka bade ka project lead jong ka North East Network kalong ba ka chingsim khia dak ba penlong ya ka ni ka yo kalong ban kentiu ki long kami ha ki than nongkyndong namat ka chingdon kinong ram kalong kuma khatwei lak ba do bon ki dei ku surap kat ba hasar pat don kumba 8,000 kat kum ka khana samari jong snam 8,000 khatwei kumba fitep hakani ka khat santerek u 9 Oktober 8,000 arkuwei la observe ya ka kum kasni ban rakhe ya ki rural women te ka UN kala establish ya kani kasni na do u December 8,000 nyau te na do u December 8,000 nyau kla jo celebrate manla ka manla usnam te ka North East Network ru manla usnam ka rakhe ya kani kasni te halor ka farmers market namar ba ngiyo I katkum ki recent studies mo ba ka ri India jungi hi barok ka way even though kala ya mentala palat ya hinyo pesan snam ke independence ke economy jongka ka jingyo jongka ka dang long wholly dependent bet haka agriculture te ladangi pedru haki studies ba ka rural population hi kadang focus bet haka jingyo jongka haka liang karyang te nakini ki agricultural workers ki nong rap ma te 70% nyo 4% ki de ki women farmers ki de ki nong rap kan te halor kata ka phang namar ba hakani ka hauni usnam ru kani ka International Day of Rural Women ka UN ka labu ya ka theme ka bade rural women cultivating good food for all te namar ba ki de kita mo ki nong pen biang ya ka bam jongi ki wan pen po ya ka bam jongi ha ka miet jongi te ni sokhya plat ya kata namar ba nilai I kum ka urban population le ngila long very much dependent ha ki processed food te ka balong ru ka bam kata tang ya ka khya ka jongi henre ya ka mariang ru
barok kawai tengi kwa ban promote kan yakini ki jingthong yaki jingrap jongki women farmers namarba ki long om tang ki ban te yakam ban kentiu yak jingyo jingkot jongka Indian economy henry ru ban wanra yak jingkot jingkhya yakam yaka yangi ki brio bat kumju ru yaka mariang hi barok kawai te hami khalia hing yo ka statistics na ka census jongka 2011 ba kumba khatway lak kadang day ka rural population but majority naki kadang day be hakarap karyang te as compared to but khatway lak kini ki women kan ki day ki nong rap kiba day naka rural population te ha urban pedeng yo I kumba arpo khandai hajar ki urban women ki dan te da compare kata kila ka hakarlia ka jingyo jingkot ni dang long very much dependent kan beli tijet igini ki long kuni na te ka than was ka sales na po namal ba hakani ka mo thada shan blog ka North East Network ka tre but kitu we ha ngiru ngil ajit ya ki kumbasan ngut ki outreach workers na ka tu ka district hakini ki snong ba pher but ki long kita mo ki baya tre hang tu haki snong banwat bia benya om tang ya kumnu ban kentiu ki nong rap henry kumju ru ya ki case ki belong ha lord ka jing sha thombo jing ki kenthei te kum ta ter phana khaliang jok North East Network takadaw ngi pelong ya kane ka women farmers khnang ba ni la ban build kata ka linkage kan khnang ba kin build ta ka recognition ba ka visibility ya ka jing contribute jong ki ma shaka population jong hi jong ka jylla hi barok ka we te lingba kani ko women farmers ngila ban build kita ki linkage bat ki wholesalers nang ta bat ka government nang ta bat kini ki restaurateurs kini ki nongbu restaurant kum ta bagi food processing centers ru kum ju don jingkermen nem pat baka sorkar ni kita ki ba mention ba pila sim kertang kin aya ke jingi traila ngidan kata ka jingkermen namal ba hakini ki benai bat kisnam bala dabru ngila tre mo ka North East Network ka don kum ha Assam bat Hanagland rung lai I bon ka jingkiu namal ba ka jingi trelang ka North East Network bat ki women farmers ban kentiu yaki te ni dan kata ka jingkermen kan kadon ka kani ka project ka badai jong ka bread for the world project bat ka Azim Premji philanthropic initiative ka badai ka ki fund ki donors ki jongi teling ba ki tu ki project ke ngila ban ka shani ki